Belai api sedangnya ketika puson ketinu belai biang hak setengah kupa berkud mense makut amen. Laga sengi in sim in ya puson sepang mense makut na gospel kem Yohanes kalau nong kebakat real pat kedekat kebakat lai. Anda mense kejing sisya unwan un yalam ya pi sya kejing sisya barok unam kren naladehi Hendrik un kren ya kata kaba uyok sengau bat un ya tu api ya ki kiban sawan ka gospel jeng utrai kon men kepara ki kepa jong kebalang nadu kipor kibakam haswa kisnem da kispasnem kibala lek ki la sengau tu ya kane ka jingkren jung Jisu sepang uman sem bakoi udai person ubalai ya uba lami na ukpa bat na ukun bat hangne habaong unom kren na ladehi re un kren ya kata ka ba uyok sengau ya kata ka ba uyok sengau na ukpa bat ya ka ba ula yo na ukun ya kata un sayatu bat ya ka ba sengau tenat ha kane ka dekat kalong kane bad un ya tu happy ya ki ban sawan kan men ko para haba umen sem bakoi udon hangi umen sem bakoi un sayatu hangi ya ki ban sawan henrei ka kendon ka baningkong ba uni umen sem bakoi undon hangi un yai sa hangi ka ba ngidi ban le deban sengutu ba ngindup don ya mensim bakoi ngi ngin pai sya ka kitab jing start kal nong ka baningkong dekat iwe terter ngan pule na ka pantai jong pi hang ne la tho ngan pule ya ki dekat iwe ha du san to ya ka hok pi ki nong sersyar ka perthei to perkat ya utrai da ka jing baha patawat ya da kadonot ka bakoi na batang kitu ki bom tenju ya kin sem ya bad penpau ya lade hakitu ki bom ar tatin ya henrei ki jing perkat ki bakendriang ki penjengai ya breu na blei pat ka bor jeng ka pen sayong ya ki baslur bit haba ki tenju ya ka naba kajing start kan omrung dalilei hakamen sim baselas new lemne kan syong hakamet batek merau ke pop kamen sim bakoi ke balayo jing hikai ka heriap na kajing syukor ka kenran na kijing perkat turmur bat ke lek ran ban ye jan bat kajing bom hok kini ki sautli ki khat ki batai sai bahayangi chapang kajing don jong sim jong blei hangne sim jong kajing start bat kajing champang bat abang don sim di ingin sayok ken ya kajing batai jong bat kajing pen jong sim jong blei ya ki ban sawan henrei kumno ngin yo ya sim jong blei lada ngilong ki ba syukur ladai ngilong kibam perkat ya kiba bah kibam ya ka hok kiba perkat kendriang kunta kiba kini kiba penjengai yang ina ublei habai ngilong kiba jengai na ublei but ngidon ka mensim ba selas new ya kiwei but ya ublei ka met ke ba syak tak merau hakapap tila tangi don yakini kumnongin yo ya omen simbokoi pat kumnongin poi syakata ka ba un yatu yangi ya ki pan sawan den mar kata dongin buat ya kini kitab jing start pangin dup yo ya omen simbokoi uban syong hangi omen sim jong ka jing sisya uban saya lam yangi syak jing sisya barok tu une uju sim un pensyaya ke jing mut jungi un yalam yangi syaka jing impom jukut bad ba ngin im barbor kat kum sim
om kat kum kadok hoi kamen sim bat kadok kilong kibayalek persya hari lada ngikiar nai ki jing boman bat ki jing sniu bat ki kam bom hok barok ngin salong ki bajob kumba ukris ula job ngiru ngin sajob bat kumba ula kulari ngi ya une umen sim bat uno ya sait une paraklit une paraklitus ngin sa yo shisha ya kata ke jing rap ke jing sait ke jing tuai jong u bat ke jing ra jong u ya kamen sim jongi sha ublei da umen sim jong ublei hi to ublei un ya rap yangi bat un putin denti yangi namar ta kabai ngi tu riap ha bai ka tin jong blei ngin sa singu thu namar ba ka tin jong blei kalong ka sharak ya ki kjat jongi to try un kurku yangi wei pai wei and you try Jesus Christ junam la junam amen hak sang pa bedukun un sim bakui amen you try